Satang kumbashi benai ka jipan kre ek election banjit ekonomi khmat shakayin norbar thawai nya parliament klapoi kasem jong ka parti UDP kala praphum Hariboy district hari makinelam barat ba jong ka parti UDP Hariboy district menta kasngi klashim sendane karai ban mi no na ka parti hagba kum kinelam klapan pau bakane karai kamde karai khalung khana hari ka de karai ka bashim hadin ka jip prakhat sani bha hapling kinelam kari boy berkumjuru kit kota ka jela ki bade Hariboy district hak bakim don shu kano ke jinga day bat ka parti UDP kita kini alam bah khmat jo kaseng UDP ka penmana ban mi no na kaseng UDP ki kan thup yo badan bok khamdai working president ka parti UDP ka jela baderu president ka UDP Hariboy district barafel masar chief advisor ka UDP Hariboy bar ar makado advisor Queen Mary Rambai joint secretary jo ka women's wing ka jela ba Watson Kharkrang president UDP Youth Wing Musning Circle Jeffrey Khamdai joint secretary UDP Youth Wing ka jela bat kiwi kini alam bah khmat abakran cakilap thai kubor na kliang badan bok khamdai kum no alam barim ka parti UDP Hariboy ulong bakum kini alam kimdon kano kadaw bat ka parti UDP Hariboy bar ka jela hare kane kade ka sinjam ka bakishim bakla perkhat na kamta kalawe ka dong ka thain kari bar ka jai banreu kumno bakinla mantri khamba na kamta ka roi ka par jong ka dong Hariboy hi baro kawe aba persyang marwat jingtip la kidon ka jingtmu ban peneso bat kiwi ki parti khamtam ke NPP nakliang ute uno alam ulapan pau bayamanta kim parla banong AA berkasyong akarai berkajimen jurlang jong kino alam baro rengkat lang bat kini ki para nong kitkam kinong tre jong ka parti UDP ki bahap hapo jong ka Hariboy district ki jongi bat kumjuru ki bolong ro kinong kitkam ki bedan lang rengkat hangne na kaliang jong ka district UDP Hariboy district bat ru jong ka central body jong ka UDP jong ka state Meghalaya jongi ti nganam jar kerteng wi baro marba kan simpor yangi mo ti hangroi hangne kidon na kaliang jong ka kindon la ka wings nalor jong ki rangba ngidon jago women's wing ro ngidon hangni kinong kitkam ge bakman nang tangidon ro kinong kitkam nang kaliang jong ka youth wing ro kidon lang hangni bat kini kinong tray kidai kinong tray badan hak district bat kumju ro kibadage kinong kitkam kinong tray jong ka youth UDP kibana ge jang ka central body ro de hani kumju tingidon hang ne ka ban panpau hakmat jong ki parlok prajor ke paranong sinong bi jong ka dong ka thang Hariboy bat kumju ro jong ka kasi jeng tiam Meghalaya brokoi ya ka ei ka jing thmu bat ka ei ka sinjam ka bana kaliang jongi kum ki paranong kitkam kinong tre jong ka parti UDP hapo jong ka Hariboy district kentrup lang bat kinong kitkam jong ka central body jong ka UDP hagaba ngi la shim ya ka rai ya ka ba ngin data mangila shimigara bangin resign no andringila ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong ka parti UDP hak bangila don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post bakikiban hapo jong ka parti hakini kisnem ki por ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ka e ka jinsisha ngi kren kum magalong ngi kwa ban le ki habasya habashit ka witip lang bat kamde banlong bangi ngisi magina garai ka rai ke kelung kena hande ngila shi magina garai da bangi perkat sani bha ngila ya kren ngila ya kendu ngila ya discuss hadin bangi la ya kren la ya kendu la ya kren la ya shim ya garai da ka wei ke jemut ba ki kitu ki bala seude ban mi no na ka parti UDP te ngila ya sain lang hang ni tang kinong kitkam ki ba kaman ngamong ya kinong Christian Jenda gino kersian gidon ladai kan ni kata kemat kalan ketak susu dari tang gino kitkam ge bakmat jong ke parti hapo jong ka youth wing women's wing bat agaliang jong rangba hapo jong ke Hariboy district bat kumju ke bade jong ka state ke bahap ke bade nang ni na po Hariboy tinggal si me ke negara bangila resign no ke bomut ba ke jing ade jong bat ke parti UDP kala kut nado mentakasi di kata kelong bagi kwa ban pensngeu hakmat jong di pajbak babun lang ba jong kanikalat thai kubor lang ba jong pigi press media ngimdan gono kadaw basimet ne ke jede bat ki paran kitkam lah ke jede bat ke district ne ha ke jede bat ke state UDP kinong kitkam ge ba khamat jong ke parti ngimdan gono ke bangilong offended yanon no ne kamdon gono kata ke jing seu persya mo ke bagi ong ngia sutunat ngi buram kiliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ka kam
mangi yaki bat maki yang iru tandai kani kalong ka sinjam ke mangishim namar dak bengi perkhat na ka menta kala we jong kani ka dong ka thang ka ri ba ka jaj ban riu ka chingi kumno bengi la ban trei ban ya don benta na ka menta ki ba khamha ki bonra na ka menta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kani ka dong ka thang jong ka ri ba ka jaj ban riu chingi de halor kita ki daw ki ba ngila shim kani ka rai rang ba ha ka bangila ka kia kut jimut lang ban ngila sain lang ba ngila mi no na ka parti UDP naduk menta ka sngi ha ka yide bat kani ka parti UDP ngem don issue te na ka liang jongi kita banang sa apa ka parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia so lang mo